ko himen ko pera mindagasngi kabalang karake yagasngi burom jong jingaiti ya ujisu haka temple but habangi puson halor kane ka sngi burom ngilese kili hapo jongi kadon kamse banaiti ya ujisu haka temple haba ulong ukun ubalai kaiga jingmod jong kanega jingaiti ya ujisu haka temple ya ubalai la IT shaka temple habala IT ya ujisu haka temple daki kimiki pa katkum ka rati niam jongi ju ka pinwandur yangi ba pinkan mau yangi ba haka jinglong uburiyo ujisu ula koloi ban kongo yaka jingdawa jonga beneng nagabinda ki bruyu barro namaru jisu ula leit rong lemba ka jingyarap jonga kimiki pa shaka temple ban penkan mau yanga ba depi halor ka jingkardor jonga jingim kabangi de ban im badu blai haka jingim badu jisu haka jingim jongi but kane ka kandu but penkan mau yanga ba depi ba kalong ka ba kordor yangi banaiti manga kelimat yaka jingim jongi shaka jim penya jongo blai ujisu penkan mau yanga ba depi ngidon kham ban im haka katkum ga ain ka role jonga blai katkum ga saindur jonga blai katkum ga jingang nur jonga beneng bandu long ki ba pendap janai yaki kamera but ngiyos ngoro haba la yalam ya kullum ujisu chaka temple hala don uwe uburiyo ba temmen u prophet u simeon u ba up yaka jingwan jongu jisu haka temple man ga jingaiti ka yarap yaki way man ga jingwan jongi shaka temple ka yarap yangi man ga jingaiti jongi ban shakri ya kabalang shakri ya ubale ka yarap yaki weiru bandup yo i ya ubale haba ui simeon ula yo i ya ujisu badula ra ya u saka sangdi ula ang ikikamat jonga kala yo i ya ka jimpenim kikamat jongu simeon kila yo i ya ke jimpenim markuma man ki buriu ki de bandon ya kane ke jingtrang ha ka jingem jongi ba ki kamat jongi kin yo i ya u Nongpynim ha ka jingem ka jingaiti ka kot ka ver yangi ka penkan mau yangi bangi de ben yo i ya ka jimpenim ha ka jingem jongi ni de ben yo i ya u Nongpynim ha ka jingem jongi ni de ben yo mad ya u Nongpynim ha ka jingem jongi bar ka jingaiti ka yarap yangi ruban kindiu ya ujisu hapo jongi man ka por ngi puson halar ka jingaiti habangi puson halar ka jingaiti kane ka jur kalongro ka jingaiti jonga ba jompi ngiro ngilong ke ba IT ya ka jingim lemba ka baptisma jongi kalonga jingkot ka jingwer yangi iwai pa iwai banaiti ya ka jingim jongi shaka jimpeniai jongo balai ya kabangi IT ha ubale ngimde ben seishu nagabinta yalade ya kabangi shimrai nagabinda ben shakri ya utrai kadeben urlong bet manga kelipmat ngila ben yo i hakane ka por kabaminda bon gi bri ki bela yo pidiang ya ka baptisma kimju imshu ya ka jingim kat kum ka jingang nur janga beneng ka baptisma kalong tangka ni jimpendap ya ka rukam haga jingim jombon gibrio ko himmen ko para ya ka jingaiti jongi sha ujisu kumba ujisu laiti sha ka temple kadeben wanra ya ka jimpenim ya kiwai kadeben wanra ya ka jimpenim haga jingim jongi kadeben wanra ya ka jinglai luid haga jingim jongi hendra ngila ban yo e bon gibrio ki em haga jingsha temrao hanamar bon gidao bon gi jingang nod bon gi jing kwan yalade kapelong yeki banlong ki mrao ya kabangi IT ha ubale
kalong ka jongo bale lada manga bad mapi ngi IT ya ka jingim shungi sha utrai sha ujisu kadeben sa bad utrai ka jingim jongi kadeben don bad utrai ka jinglong jongi kadeben yasrim bad bale ka jing kren kana jongi kadeben yasrim ka sur jonga beneng bad ki jingle jingkam jongi kadeben yasrim ya ka dur jongo bale ka mon jongo bale bad ngide ben don ga jingi bi jongu kris aga jingim jongi henry bonsin ngim ju don kane ka jinglong utrai ha ka jingim jongi ka jingaiti ka kot ka weringi vai pa iveru ban puson jilliu hadu katno ngi khloi ban pindam ya ka jingim jongi katkum ga sain dur jongo bale habangi stang ban pindam ya ka jingim jongi katkum ga sain dur jongo bale handa en stang ban pau ya ka boro bale ha ki inga sem jongi ha ka jingim jongi ha baro liang jonga jingim jongi ngi don kam ban kundiu ya ka jinglong ubale ha po jongi kumba usimeyono la yo I ya ka jinglong ubale ha uta ujisu ha uta ukulum balong uburiyo hangiru kaju ka jinglong kadeben urlong hangi kibriyu ngideben ra ya ka boro bale but kibriyu kin yo I ngala yo I hala ke jongi Khmat yau Nongpynim ha uta ubriyu ha kata ka briyu ha kata ka longumi ha uta uremba ha kita ki sambla ha kita ki kinna ngide banlong ki bara yau Nongpynim man ka kelipmat but ka jingaiti ka yarap iyangi ban pendimai biang ya kata ka jinglong jongo bale hapo jongi ban pendimai biang ya ka bor utrai ha ka jingem jongi ban pendimai biang ya ka jingdon utrai ha ka jingem jongi ka jingaiti ka penkan mau iyangi ru bangi de banlong ki ba imbarabor ha ka jinglong jingdon uble ha ka jingem jongi ngide ban sautu katsha bangi leit ngira ya utrai uble ha ka jingem jongi ngira ya ujisu ha ka jingem jongi la dade ha ki inga sem jongi la dade ha ka jingade jongi ha ki imlang salang la dade ha ka jaka pule jongi la jaka tre jongi ngide ban long ki ba kindiu ya ujisu kenamba ngindup job ya ka jingale jongkene ka parte bangindup la ban job ya ka jingtunju jangane ka parte katsha badon utrai hangda don ga jing job kumbangi pule na ka kitabu Samuel kadba u David ula leit ben yale badu Goliath ula ratang uwe mau hakati jongo uba ula lum na ka wa bad ula ong utrai uble udon badna uble udon badna om deshu manga balle henre uble ubadon badna ule yakikam kane kalonga ba kongsan ha ke jingim jongiru om de ka bor jongi batre henre ke jingdon uble katre ka jingai ti ka pengan mau iangi bangilong gi ba seiso bangilong gi ba job ladangi ra ya utrai man gi jaka bad ngi deben yai pendimai ya ka jingdon jongo bale ha ka jingem jongi ngi deben yai pendimai ya ka jingai ti jongi hau jisu man ga kelepman habangi pang habangi shitam habangi ting habangi kuslai habangi dojing germen ngi deben yo mensiam lemba ka jingai ti ya ka jingem jongi shautrai ko himmen ko para ha ka ne ga sngi buram jonga jingai ti tonginam pendimai sa shazin ya ka jinglong uble hapo jongi tonginam pendimai ka jingdon uble hakinga sem jongi banginum pindu ya jisu ginum pinsausi ya jisu dakano kador baki briyu kinyo I ya utrai hapo jongi bangin yo I ya Nongpynim hakinga sem jongi ngin kibriyu kinyo I ya Nongpynim hakim lang salang jongi nginang duwai hakane gi yukirish bakuid kramba ngi baro ngin sauto bad ngi emba kiken mau ya ka jingai ti jongi shautrai lemba ka jingai lemba ka baptisma jisu bayin karku kardo yangi pensle yangi pen kandang yangi bangin dup la ben im ya ka jingim kat kum ka jingang nu janga beneng ba ka jingai ti jongiru kalonga ba seizo kam kerpang haga jingim jongi itu wairu kerpang nagabinda kirinium baro kilindo bat ki sister ki ba pen kantang ya ka jingim jongi shaga jing shakri utrai
bakin long shisha ke ba pin pau yau Nongpynim hakie ke baro kabakile. Enyaro yau trai Jesus Christ.